Yo try. I could play a pibaro na Holy Redeemer Renewal Center Mauklam nam stoy. Ko himen ko para ngako ban nai ka jingtip ka bakam kerpang i pibaro kam da me ki kon samla. Uni banai ngidan artili ki retreat kawe ka retreat ka bangi pelong kerpang na benda ki kon samla nadu katsan tarik janmi hadu kathenyu tarik janmi. Kene ka long retreat residential retreat naga benda ki kon samla kiba keren kasih bad kane galang retreat kabangi pelong gerpang nadu gapo bangi don kane ki ying batimai bad na kot na vere pi ki kun samla banwan chimmen ta kane retreat khalang chimmen do ya pi hagaliang jong men siam kumjuru hagaliang jong baraki kam gi jam jom pi ngai shai yu ji sudan kar ko bon mut ki kun ke bawan retreat haba ki tre ke ba ki late apply kam baro ji sudan kar ko ya pi te ye piro un sa kar ko hagane ga retreat ngirang duai pen kare na ga benda baro ke bawan retreat kat ke bayo kane ga video snaba share lem bad ki para samla pinslore ke para samla bad wan shimenda bad kanam stoin kalong ga jakka ka bas motena kito ke bambat boyru kilaban wan namar kapta nangshit ki bai pat ki jakka hangne kalang kampungat idon tang continue degree Celsius jingshit mendaru but kumjuru idon sakawai pat ka retreat kalonga retreat Pentecost jimben krena benda ka Pentecost kaban stang arpulai arpusta tarik idon ganega retreat hapdeng ganega retreat idon ru ke jimbe meet Pentecost akas ngi sai jain nadu hindri baje janmit hadu kadar baje meet janmit nangda idon ru iaka ngi convention Pentecost akas ngi utrai Ngapa pendeplam ekibai wan yamad yaw jisu wan yamad wan yakendo wan duai wan ngi wan mane yaw jisu ba pin yamad shisha yaw jisu kane kalongka jimbendip kerki epi baro ngaba pendeplam ekibai sawan chimenda kane retreat kito ke bawan retreat pilaban ai jingtip yangi pendip yangi pilaban register ru lembaga mobile phone jongi kabang idon ru haga YouTube bat kumjuru ngidon ka vlog HRRC vlog pilaban register hagata ka doru gila bu ya link jisu inkar ko ya pi bahro na ka benda ka ne retreat ngaba duairu na ka benda bahro ki samla ke bawan kerleng na ka benda ka ne retreat bulen kar ko Mas berkuit itu dua ini kebentar iskona karmuti ba itu kasuk kasain juru naga bentai kit bok lang tongni berdua jingkat jikia. Sejujurnya sedang mas berkuit nomor laispa songkok. Kakateng ukpa badukon badaman sem bakoy amen ka jungi e jong trai jungi u Jesus Christ bad ka jungi e jong ublay lambat ka jungi selok jong men sem bakoy kindan rengkat bad pi baro Rengka bapiru kohan men ko para da ka jungi ngungu bad ka jungi ro yo blay na ka benta baro ka jungi kurku ki ba ula ayengi token insim Ngan simbenta hakane kamas kebukod. Dagajing mane kajungi u. Token inang IT yalade hau. Bamu unang simti yangi. Unang penklany unang aibor yangi. Bangin la ban le bha hakajing im jungi. Kerpang bangin ang la susu. Ban yaine hakajing it kajung utrai. Bangin ang roy hakata kajing it kajung utrai. Bangin ang laban penpriang ya kena kejing ej ke ba
ulap siap hakadanot kajungi kerpange hakanegesni lengba kikam kibabha jungi lengba kajungla kajungi ban yala ki hanman kipara ya kipara bro kiba ngi atre rengkat kibro kiba ngi habanya kendu hakajung jungi ko hanman ko para hakaju ko porto ken ngin khuslai yala ki jong kipop ban ngi penmap nak benta kipop jungi baro hakmat utrai ublei jungi ngapla hau blei badan bor baro pada pi ko hanman ko para bang lale pop subun da gijing perkat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpa de kamaria bukhoj kabaya isa kathei sati ya ke angel berkerukut badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try oblay jongi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bagi pop jongi unyalam yangi sha kajing bom chukot amen. Try to isen go try to isen go try to isen go try to isen go Christo isen go Christo isen go Christo isen go Christo isen go try to isen go try to isen go try to isen dongin ya duai Koblei me uba da gajungai jung me lapan kelai yangi na gajunglong nong pop sha gajunglong riu hok but na gajunglong basang sot sha gajunglong bala kerku to kershan yakikam jung me to kershan yakijun ais ngobha jung me ba kumta kito ha kibadon ha gajung penman hok da gajungai kinomdu yakabor jong kajing yaine daut rai jung yu Jesu Christ kon jong me ubi imat basan sha ringkat bad me ha kajing long kaway jong omen semba khoj ublay junam la junam amen. Kajing pule nakikam jong ki apostol hakito kisngi hadian kajingay tainya kabaslam u Petrus ulayang bat ulaong haki apostol bat kiteman kisan ko para pitep bahakisngi kiba menshua ublay ulajit hapdeng jongpi bada kasuntur jongpi kijinter kidai ban yosngau yakaktien jong ga gospel bat bakin ngaj bat ublay uba itu yaka donut jong ulaai yaka jing menjor yaki dakabaai haki ya umensiam bakhuj kumba ulaai hangi bat om syam lapin ya per hapadeng jongi bat jongki hindrai ulapin khuj yaki donut jongi daka jingaj te kumta balai ken pitinju ya ublai dakabat hadrong yaka jing yaka juar haka yingdong jong kisenran yaka ba kikpatemen jong pi lemne mapi hiru nyimla banket hendrai ngingat baon sapelat yemengi daka jing ai jong utrai kumba kanlong hangiru kakenhun barok kawai kalas ngabjar bat kila shashkor ya ubar nabas bat upaulos baki yathu yakidak phla bat ki kambha ba ublai
ulale lingba jongki hapdang ki gentle. Haba ki ladap keran ujokop ula jubab. Kopara tu skor yanga usiman uladap batai. Bakumno ublay hakabaningkong ula lejngo yaki gentle. Banjit na pedeng jongki ya upat ba nakabenta kakerteng jong uhi. Badda kane kikitin jong kinangithu lupa ki yadai thik kumba latho. Hadian kane ngawan phai bat ngatay biang yaka ying udabet kabala khalam. Ngatay biang yaka na kijingjat bat ngan sapenyeng yaka bakumta kiway pat kibinriu kinwat ya utrai bat baro ki gentle ya kiba lakhot daka kerteng jonga uong utrai uba lapin pau ya kine ki ai nadu men barem namar kata kajing ai jingmot jonga kalong bangim dai ban pinwit ya kito ki gentle kiba phai shublai hinrai ngidai ban tho shaki bakin kyar na kijing pentinget jong ki blai thau bat na kirukom poikha bala adong bat na kano kamrat kabapenyap da kabashu kharwat bat na kasnam naba nadu kipateng kibamenshua umosas ulabu haman lakashnong yakito kiban yalap yau namar lapule yau man laka sabat ha kisinakok kaktien jong utrai Iso yau le. Sam kendai pun riu nabar nyospa prapusa. Nyospa prapusa. One loves you try, people live. One loves you try, yaga nama puro. One loves you try, kijiknya ayengu try. One laga mula gade. Jing right to my to right who try birthday baro. Alagasi gerteng bajing pedim jongu. One loves you try, people do. One loves you try, yaga nama guru. One loves you try, kijiknya ayengu try. Waterwa laga mula gade. Aki gentil bernagi gampil laut try. Utrai gade ya ating alor kita baru. One loves you try, people do. One loves you try, yaga nama guru. One loves you try, kijiknya ayengu try. Waterwa laga mula gade. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ilang projanga kisas kore kasur janga ong utrai. Ngai tu yaki baki pudyaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai udon rengkat bat pi kajing pule naga gospel bakut kat kumu Yohanes kaburom hame kutrai. Hakata kapor ujisu ulong hala kisenran
kumba ukpa ue jenga kumcha ru ngai jepi toyai sa hakajing e junga lada pisumar yaki hukum junga pin yaisa hakajing e junga thik kumba ngala sumar yaki hukum jong ukpa junga bat nga sa hakajing e jungu ngala yatu yakine ki happy knang ba ka jingkamen jongpi kan dubdan happy bat ka jingkamen jongpi kan long kabapura ka gospel jong utrai ka jingero yene ku Chris ko hanmen ko para keli halade marway hakane khlemat ke ba pi dan kam tam ha ka jing im jung pi ha ka jing im beshimet jung pi ha ka jing im ka jing long jong ka yin ka sam jung pi lane ha ka im lang ka salang ke ba ngi dan kam tam ha ka jing im ladangi jubab ya kene ka jing keli yo la se ka pher way na way breu don ki bong ngadan kam ya ka kup ka sam yo la se don ki bong ngadan kam ka bam ka di ka jing kot ka jing khia ka spa ka phau yo la se don ki bong ngadan kam ka jing suk ka jing long ka way lane ka jing kamen ka jing kramen yo la se baro kine ki de ki jing don kam junga ba jung pi hanrei ko hanmen ko para kan mau ladangi puson bahana ka gospel ba menta ka sngi kine ki baro ki bang don kam ha ka jing im jungi ka bang la nyeu menta kinwan ban urlong lane ngila ban yo yeki tang lada ngitep bang don kam tang ka we ka bo jisu ukran shai ha ka gospel kata ka dei ka jing e ladangi don ka jing e ha ka jing im ka junga ka jung pi ko hanmen ko para ka jing suk hapo ka ing ka sam jung pi kanwan ban urlong lada pidan ka jing it ha ka jing im jung pi ha ka ing ka sam jung pi ka spa ka phau kanwan ha ka ing ka sam jung pi namar lengba ka jing it ka ba pidan pila ban kamai hok bat ka jing kamai hok ka jung pi ka wan ra e ka jing dap ka jing biang ha ka ing ka sam lada pidan ka jing it ha ka ing ka sam jung pi haka jing im jungi lane haka im lang ka salang ka jungi ka jing suk kanwan hapo ka ing ka sam ka jing suk kanwan haka im lang ka salang bat ka jing suk kanwan haka jing im ban mamarwe jungi dai mata ka daw ka badeng kong tam ka bangidan kam haka jing im jungi ka dai ka jing e yo le se pilaban keli sa chisen nai kin ngalaban yo e kana ka jing e hanrai ko hanmen ko parangis ngeu thu shai bat ngilayo ngeu shai kedar mandagasni uji su ong kajing it nila yo nau blay kupa badu blay kupa wa ya kena kajing it na kabanta junga ba jung pi na lengba ukun jung u jisu nila yo ya kena kajing it nau jisu ka ba blay kupa wa hanga ba pi den mata kraw ngila don kajing it ha kajing em jungi ngila don ya kena ka jing it hapo ka ying ka sam jungi Dalang ba ka jing it ka bangila yo ka bau blay lap siap hakadanut jungi hakajing mut ka jing perkhat ka jungi lane hakane ka jing long breu junga ka jung pi den mata kadaw ngilala ban sedang ya ka ing kasem ka bama pi kupa ka kmi pisdang ka dei ka jing it ka bau blay IAP dalang ba ka jing it ka bau blay IAP pilayo yakikun kikti dalang ba ka jing it ka bau blay IAP kaying ka sem chung pi ka roy ka par ka he ka san ka dap ka biang den mata ka daw ngila don ya kene ka jing it hanrei ka ba apat ka ba mga mapingi habam snguthu ka dai kane ngim yai ne ha ka ta ka jing it ka ba blay ula aya ngila ne ka jing it ka ba ngila yo na blay lada mga mapingi yai ne ha ka jing it ka ba ngila yo pediang na blay ko hanmen ko pana kajing auria ha kajing im jungi kanamwan ladangi ai ne ladangi ai im ya kata kajing im jung kajing it hapo kaying ka sam kajing lane ha kajing im ba marwe jungi kane kajing ya kanat kanamwan kane kajing bisni kanamwan
Kana ka jingklim katu katim kanomuan bat kinom jia ha ka jing im jungi ha ka yingi sam jungi ha ka imlang ka salang ka jungi hanrei ko hanmen ko para mga ban mapipat wala dangi layo pediang ya kana ka jing it ka jung blai ngi kenta ja ka ngim kwa ya ka bakan roi ha ka jing im jungi ngim sha ya ka bakan roi ha ka yinga sam ka jungi ngi persang ban pendu pendam ya kana ka jing it ka bau blai layo leng ba ka jing snubha ka ba ngiyo na ki jing im jungi ba man la kasngi ki jing snubha ki ba ngiyo na kane ka parthei sipor ka parthei sipang sngi jungi ki ba ngiyo mat leng ba ki kam ki jam ki ba ngi trei ki ba ngiyo pediang leng ba ki jing le ki jing ong jungi ki ktien ki kam ki jungi ko han men ko para ki pendu bor no ya kata ka jing it ka ba blai la ayangi namar ngi kham nhiều kor ya ki ba ngi yo na kana ka prathei ngi kham pelong ki ba nang kong ya ki jing snubha ki ba ngi yo ha ki ne ki jing em ki ba ngi em man la kasngi han rai ko han men ko parau jisu ong sha yang abadepi lada pi kwa ban yo ka jing suk ha ka jing em chung pi pidai ban yai ne ha kata ka jing it ka bang la aya pi lada pi kwa ban yo ka ta ka spa ka pe ha ka jing em chung pi pidai ban yai ne ha ka jing it ka bang la aya pi kum no ke ngila ban yai ne ha ka na ka jing it ka bau blai ku pa ula ai yang i lang bau kun jisu da ka ba ni em ya ka jing em jing i kat kum kita ki hukum ki ba oblai ula ai ki sipau tele ki hukum ki ba oblai ula ai yang i ki dei kita ki ba hikai yang i pidai ban le kum ni la da pi em ye ki ne ki hukum ki junga pinyo ya kata ka jing suk pinyo ya kata ka jing it ki hukum ki bau blai wa yang abade pi ko han men ko para ki de ki dak kishin ki ba wan ra ya kata ka ka ba pi don kam ya ka da ba pi kwa ha ka jing im jung pi ha ka ying ka sam jung pi ki hukum la ne kita ki an ki kanun ki bangi don ha ka im lang kas alang ki de ki dak kishin ki bau blai wa yang aba ya pi balang ba ki ni la da pi im ye ki la da pi le ye ki pinyo ya ka ba pi don kam ya ka ba pi kwa ha ka jing im jung pi dari macam kerau Jisu kuah ban ong yang abade pi menta kesini ko han men ko para ken mau pila don bat pila yo ya ke jing e kabangang al ai pi lang bau Jisu badai macam kerau pi dai ban yai ne ban im ya ke jing im jung pi ha ke ne ke jing e da ke ba pi but ya ki hukum ya ke jing hikai ki bang al ai pi leng ba u Jisu u kon junga leng ba kabalang ka ba u kon junga ulas dang ulas seng ba leng ba ki an ki kanun ki ba ngidon haka imelang kasalang namar baro ki ne ki an ki kanun ki de ki ba o blei ula persat mensim hakito ki rustat ki bala shna la ne ki bala penlong la ne ki bala thau ya gitu ki an ki kanun de ma tak daw to ken ko han men ko para menta kasni la shai bat kisngi babut to ken ngin em ya ka jing em jungi kat kum ke jing hikai jong kabalang kat kum ke jing hikai jong Jisu kat kum kita ke jing hikai la ni ke jing dawa jong kari karai ke jongi knang ba ngin la ban yo ya kata ke jing don kam ka bangi don kam ha ke jing em jongi la dai ha ke jing it la dai ha ke spa ka po la dai ha ke jing kemen ke jing kermen ne ke jing suk in khabrip la ke jong ke khmat ni pan ka bor ke jong blai mangila ban bot ya kine ki hukum ki ba ula ai hangi an yoro yo Jesus Christ Nam lai jinam amen ngin yang ngin phlai la ka jong ka jinget nga ngej hau blai pa badan bor baro unong tau ka beneng ba ka khendau rao Jesus Christ kon ba marwe jungu utrai jungi ya balapon da man sem ba khoj ubala shala bein ho Pontius Pilatus nasanat pnai u la ya bala treb u la yar shikbayap ha kasmi ka balai la mi pat ne ka bayap ula kiu shabneng usong shikamon ublay pa badan borbaro nang trawan pat ban bishar gib imbit ka bayap nganget how man sem ba khoj ha ka balang ka thalek ba khoj ha ka jing salok ka khoj ha ka jing map yakipop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom chukut amen lai
spa new pulai. Travel pertama dalam marga cinta dengan cinta Toduai ko para bagai jengknya jenga bajong pi kan long mapedang hunak madu bleu pa badon bor baro. To try pedang jingknya lagi Di jeng pi na kebenta ke jeng ro bad borom bad kerteng ke jeng u ka jeng mento yengi bad balang bako jeng u baro ka wei. Ko blei me uba leng ba ke jeng ai ke liang ba pala jong kane ke jengknya me penlong yengi ke nong yo benta hakawai hi kaburam blai bakrau tam jong me to ai ngi kerpat kumbang ngi latip ya ka jing sisa jong me kum taru to ai ngin yo ya kaba da kaburam da korkom im hok ka jongi da kres utrai jongi amen utrai udon rain card bat pi to kentiu yalaki donot to nginang utrai blai jongi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing penem yangi haki por ba ro ban ye ro ye me ko konrat han rei kham tam hakane ka por ban ye ro pandan brom su ye me na ba yo kres kun long brot pas kha jungi laknya namar da ka ba utrwa ya la ka jong ka met u la pen pura ye ka jing knya ba rem ha ka jing shisha jong ka ding na ba da ka ba it ye la de hakikti jong me na ka banta ka jing pen em yangi wala pen I yala de bau long lengdo kaduan badu kulang brod jong ka jing knya na mar kata haba ladap miar da ka jing men paska ka prathei baro ka wei ka risa da ka jing ro yame ki bor beneng ro bat ki kun ho nangel ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka borom jong me bat ki ya pan bana klem sange Hosanna, you lay to know, and Yaro you bawan, agak tergut try, and percaya sawada kaburam chome. Hosanna, Hosanna, Torwa you lay shadro. Hosanna, you lay to know. Dashisha malong bukut ka try ka tme jong ka jingkut baro. Namar kata ngi kerpat yame topan kut pan kentang ya kine ka jingtrua jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kalalong yangi.
kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino ya u badala kaman snubha ula pediang ya ke sha sutom ula shim yukpu bargabai ngu ya me ula kedia ya u badal ai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi ha kejukurkam enda lalaya bam ula shim yakukuri badagabaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom chukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap yakipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kajasi bangi bang yune upu bangi dina kane kakuri iben na kajing yap jong me ko try tada du namar kata ngi bapen menta ya kajing ya pat kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi ki babet ban yeng hakmat jong me bat ban sakri ya me da ko bas ngeu ret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long ki bala panyatali ka wei daw man sem bakot tokan mau ko try ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajing it ringkat badulio ukpa bako jengi ubul bet ubishop jengi ka kenhun ki bishop bad baro ki lengdo to kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bad kentai ki baliot ya da ka bakermen ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no agajing isnei jongme to pediang ya ki sha gajing shai ka kmat jongme to isnai yang ibaro ngi karpat yame barengkat bat kamariati sati bakhoj kakmi jong blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki blapen snubha yame pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat bengeniro bat pandon borom yame daw kun jongme u Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame blei pa badan bor ha ke jingelong ka wei jong men sim bakhoj baro ka borom bar ke jingero chinam la chinam amen kumbal hukum yang ngi daw nong panem bat kumbal hikai ngi daktin blei ngi nod ban ong kok pa jongi uba habeneng kalong ka bakhoj kerteng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hak kendeu kumba habeneng rayangi menta ka jingbam jongi ka bahala kasngi batama biangi kerengkang jongi kumbang rogi ma bi ke beles new yangi padwat yalam yangi sha ka jingpan shoy hanre de panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jongi nang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kerman bakhoj bat ka jing wan pat jungnong panem jungi u Jesu Christ namar kajome kalong kahima kajome kapor berkabrang jinam la jinam ko try Jesu Christ me belong haki apostol jungme ka jing suk nga i api ka jing suk junga nga ai hapi
wat pe yaki pop jongi henry ya ke jingej jong kabalang jong me badha ke jing sabun jong me to ai ha ka ya ke jing suk bad ke jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubiam bad basan shar junam la junam amen ka jing sukut rai kan barabor rengkat bad pi Rengkat bat pi. to ngine trwa ya ke dak ke jing suk i wei ha i wei pat ka jing suk bad pi Hakmi ukun lang broad jong oblei hakmi bakit no yaki pop jong pratei suk yangi blasakhat shaka jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam song hok ba man rong apo ka yeng ge jonga han rei shu ong tang dak chin kaman sem jonga kan sakhia hi kaman berkas nama kras kan rei kan lam ini shaka jing em bang chukat amen
Yesus be kene kene kapor kabakerpang na kabenta jungi kibangi layo padiang yame lang ba kayo kores bakoy alang ba kene kayo kores patry ngayo si kajing it kabakraw kajing me nilayong kaway ban me ko try Jesu tukum jang iwan kanya kamacho me ginang IT lot yala de hame tele telan ni IT yakamat kajingi ni IT kajing mod kajing perkat kajingi ni IT hala de yakajing kwa kajing krang kajingi baro ko try Jesu el mata kadau ni pan ken gabor na me ni pan ken kajingi snai kajme pang menang pan klan yangi pang nang la pan yai ne ha kajingi et kabasisha kajme da kabangi em yakikum kipamela ai hani da kabangi em yakajingi em jingi kat kum kita kajingi kai kipamela hi kai yangi pangila sisha banyo yakita ki bangi dan kam ha kajingi em jingi bamarwei berkum juru ko kaying kasam jingi Potra Jesu ngibu akmajume ki bapang ki basutam ki badok ki bakerdo ngibu akmajume ki togi long ying ki long sam ki badana padeng ka jing pat ka jing yepra ngibu akmajume Potra Jesu ki togi spreu ki basat temrau ai ka jing sneu jogana ka parthei tonong pan khlan ken ko Jesu be ya ka jing ka jume balang ba ka jing ka jume ki laban yo ya ka jing lai lut ka bapura bakin yo ya ka ta ka jing dan kam ka jing ki Potra Jesu ai boring ni ko Jesu nang pan khlanya ni ko Jesu nang pan raham ka jing it ka jume ha ka danod jungi ko Jesu to ngini adwai tos ngeusen ai bandon lem bat ki pa jume ngi karpat ko try Bato ya lam ya kitu ya kiba me la pendap da gijing maya bakin jabneng bakin jam na gijing imbarim sha kabatamai dau kres utrai jungi Amen. utrai don rainkat bat pi ublei badon bor baro unkur kuya pi pa padukun padaman sem bakut amen tolisuk ej basakre try da gijing imbabha jong pi Isong yao Nabar kendai pusat